Blay PUA and the sea, Jimson, Tin Jung Blay, Gospel at Cum Lucas Biang, the Ki Lenong, Kalenong Kaba, Arpuway, ka Dukat, and Adu Arpukundai, Terter, Adu Lai Pulai, Akane Kaba Ujisu, Yatu Ya Kaparsi, Sepang Uding, Dembur, but ya Kidakisin, Jong Uding, Dembur. Kibai ngin ya pusan hakane kalong kini kitin kiba ong ujisu to kan mau ya kane kini ki barok kin sa urlong shuaba ki breu kiba imenta kin yap barok ka beneng ba ka kendau kin du no kitin jonga kinom du no kani ngapulena kidekat lai puar bat lai pulai to kan mau ya kane kini ki barok kin sa urlong shua ba ki brio ki ba imenta kin yap barok ki jinga tu jong jisu hakane kelenong arpuway jong kane gospel at kum lukas ki de ki jinga tu ki ba tikna ki banjia Andai ka nongut na pedeng jengi ngiji pusan yakini ki jinga tu jong jisu yakini ki jing kedau jong jisu yakata ki jing wan jong jisu kumno ngilong ki bapen krek man ka singi kom im ke jongi hato kano bun hato kano sin dane hato ladon bun sin na em ba ngila perkat ngila tau ngila wo ya ka jing im ke jongi habau jisu unwan hakano kerkom un sem yangi hato ngin long ki bakmen habau wan ne hato ngin long ki pati namar jong ki jing le jongi hi ka jing wan jong jisu kalong ka pati kena marhang ne hi ulaong ka beneng bat ka kendau kin du no ki ktin jonga kin om du no chua ka jingwan jing jisu ngila ya sngau hakini ki singi hakani ka lenong ka bar puwei wala pule kniat man ka step ba ki jingjia ki paper ki pasngau trim ki pasngau ting bat bun ki jingjia ki ba lapen kalalut ya ka pertei ke mariang borok kowe shwa ka jingwan jung jisu re jisu uong ngimdei banting ya kata re ke ba ngidei ban yaine jisu uong ka jing yaisha ban yaine ha ka jing yaisha namar walada ngin sa sha pen sitom bating sha patom sheki patok walada kin sa ki phalo kita ki dau kasngi kan sadum pat kum ta terter ini kini ide tang kidak kisin ong jisu rek ek badon kam na kabantai jongi pom dei ban khuslai than na kabantai ki baro re bangin yai ne ide ban yai sha ide ban yai sa ru namar u ayangi kene ke jingkermen wat uwei unyuk kli un om du kene ke jing kular jung jisu om don mano manoru ubah kular kumakular u jisu pakai jing sumar sukher jong try ublei yangi pawat usnyu ru ulong ubadon jing ken hakmat jung ublei den mar kata tungin long kiba perkat bat kiba puson ya lakai jong ke jing im hakani ke singi habangi pulei ya ke gospel to kan long ke ba im ba trekam hagi jing im ke jongi won sin ngilong kibriu ke ba yasngau ya ke gospel tangba kam rung kam shong kam im hangi ke jing khat yangi hakani kasingi pat hakini ki juk jongi kalong
bangin ya ka gospel ki wei ki bompat jo sngau ya gospel kim dadon kam ya ka ban yo sngau hendrei ya ka ba ki yo bangi ya ka gospel ka ba kham tri kam ha ka jing ya lap ka jongi ya ki wei bompat tip yo jisu ka dei ka gospel jong ka jing jongi ya ka gospel ya ka jing hikai jong jisu ka jing ko ngo jongi ya uble ka jing buram jongi ya ki jing le niam ki ba ya rap bat ya lam yangi ya uble ribun sin ngile ya ki kam niam ki jongi tang nalor hapo kadonot jongi kam don jinga dei am ru bat uble de namar kata tongin kala ka bamut shua bahkan dir kapor abau kun jong breu unwan u Jisu Kris unong penim bat unong bisar ya ka pertei baro kawai bangin sya bu ha kaliang kamon jong Jisu om ha kaliang kadiang demar kata tongin yai mane berobor tang ya Jisu ha ka jingmut jing perkat ha ka tin ka kam ka jing jongi baro kawai ha ka jing adai jongi bat kiwei wat halamar weiru bangin Jisu como ong Francis de Sales bakui Jisu tingiru tongin but lang yakane ka jing perkat mensim jong Francis de Sales ban Jisu kerang begitu kiba yo yangi bangi Jisu kin sabut bat kin saong yangi ya lam lem yangi sya u Jisu kumba kitu ki Greek la ong hau Andreas bat Philip ba kin ya lam sya u Jisu di ki weiru kin saong hangi ya lam lem yangi sya u Jisu banyak kendu ya u to try ni rap yangi hakane kijing ele jong kene kijing ban kentai ya kijing pensoi bat kijing lam ler baro bat ban sya skor ya kasur jong unong ap lang brot to try unya rap yangi hakateng pa berkun umen sim bakui amen.